kenawai bagajat benriu kasih jongi. Kadai gajat benriu kebatip belai. Lasuit lasyur balap bat unong budong tau bu pelong ya gajat benriu ke jongi. Ilong ha ke jingtip beriu, ha ke jingtip belai. Bat kamtam idandru bat ngideiru kijat benriu. Ki badan ya ka akor bat ka burom. Bagi ko aman kran syai na kabentak ki para ki jongi, ki hunan ki para jongi, ki bangi ong ki garo. Ni ko aman kran syai ya kene kawai ka keruwa ka basyai. Kene kamdai ka jing yale na kabenta bangin yale amar kenti. Kumba ong no lane kumba ong no kumba pensnau dur da manore. Manong ba kene ka jing yale kalongan persya ajat benriu kata kamdai ki ko aman kran ka basyai ni gopor. Bahkan ni kabenta ka bangi kum ka bri nyautrap yaki bat ikwa kadai tang na kabenta ka hok kum ka por ba klayat kata kadai ka jing shisha habang ya kran ya kerisa besan polisi ni kran ban kri ya ka hok ka jong kiwei ni kran ya ka ban tuno ya ka hok ka jong kiwei henrai ni kran tang kawai ka nongrem mar ba kadai ka hok ka jongi miru ngidan kam ban yo ya kata ka hok ini gejai ben rio ka ba yai sya ha idai kejat benriu ke bejam lut idai kejat benriu ke belui-lui bak idai kejat benriu ru ki basbun mensim san paus nam ngila sya na ka benta ban ya kiulang ki para ki menjungi ku kejat benriu karu ki ba iya jong kani ka jela ka jongi bar hadu kani ka klimat ka ba mentaru habang ya ki ya kani ka jing ya ki jongi ya ki da ka jing tip beriu da ka jing tip belai kadi ni am kata apa ba nim sumpa ban ya om snam nim sumpa ya ka ban isi eno Hari ini ki dah ke jingit, pada ke jingtip beriau, pada ke jingtip belai. Nak ke bentar ben mentoi lang, banyak kiu lang, ha ke imlang kasalang. Bad ke jingmut jong ke resolution polisi. Aku banyak keren, dah ke sur ke bah syai kenang bagi sungtu. Ya kene lah kalau ke bah, ha ke puli ke putih, ini ke bah, ha ke yok kam ke yok jam. Kini kedai ke ban kentiu, nak ke bentar jongi kiri ulum. Ya kata ke bagi yang di tribal. Benerai ini, memang kita nak ke jong ke bah. Adangi phairu wat syaka constitution jonggari India kadkum ka article 14 bat 16 kakan syai bahai ya kani ka bah ya ka bangi ong ha ka ketin nang wei kata ka reservation kakan syai bangi ngidan ka jong ka ha ngim sim dawa ya ka bam shon nang rem ngim sim dawa ya ka bam dan ha re ha bangi kran ngidawa kadkum kata ka constitutional provision ya ka bala product ha ka ritusan syar jonggari India nadu bangi yo ya ka jing lai luin tadi halor kani ka nongrem ba kani ka jingya ki ba menta idawa kat kum ka constitution ka badan hapo jong kari India jongi ka ba ay ka hok ka jongi ka ba ay ka bah ka jongi bangin yo kam bangin yo jam ngani thu ya pi kumba ka long kani ka bah kam bah puli menta ha kani ka jilla ka jongi ngachu ay ya pi ka nuksa ka long tangkat ni kenang bangin syai bangin syau thu ba kani ka reservation polisi ka ba menta kalong thik tangkum ni kalong kumba pithe ya ka om shibarti ha ka pela bat shipela pipendap ha ka borti pisu thu e kata mudor lada pithe ya ka om shibarti ha ka pela hatu kan paise e kata balada pipendap shipela e ka borti hatu tu borti kandap kabam la banong kata kadi ka reservation pulimenta ha ka bah kam jam mangi kijat benreo khasi jantia ngalong thik kumbaya phangyan ya ka shibarti ha shipela nak kata dauk sami gini gijinge nak kata dauk sami gini gijing kendram haka wat kam wat jam haka bah ka puli ka puti dang shen POE yau tu breu ha social media uba kiyo ban bat laong ba uba kular ban thap kam ya ki breu mo kadai ne am PE ne am social media mo bau kular ban ai kam mai jam nak moyo bisa balai kimi gitu ge dai na kadaw ba kani reservation polisi kamlong kabayaran kat bat kabarenti dai halor kata kanongrem kini ki ai na ta kadaw POE ki uat ki samla ka si jungi ban wat kam jam kawai ka pos apply na ki hajar balai yo na yo atang kita ke badan jinga dai sem kabu sekini kinong mi khmat jungi ki MLA ki jungi sem kabu sekini ki mesta jungi mo balai ban sem kabu ya kata nomor bakiyo kabu nomor bakani ka reservation polisi kalong ka bediko bat kalong ka bam ya rengkat habang ikran ni kata ka jing rengkat kani kata tinong wei ka bangyang ka equal opportunity kadai bandan kata ka jing rengkat ken la kalong ka bah puli lani la kalong ka bah thap kam thap jam
kat bahasa kawai pat ka benta jo kejat ben riu ki perlok ke jungi bait kejat ben riu karu yoi ba umla ban pendap penban ya kata kakam taong ko baong ipi menne along ko batong dai tu ipela ban pendap ya kabarti lanu gendap ko to kabarti te kata ka dei ka jinglong jingman jo ngani habang ye kran ye gani ka reservation polisi ngim simong ban penkela lani ngim simong ye ka ban snada kawai pat henrai ka jingwat review ka bamot ban supen bahaya ka jidan kayeng ban song sa lesen adap san pok senam ban cui kum tu no kipen bahaya kayeng kasem tingi siang tu bakani ke reservation polisi ru kadai tang man bahaya ka nor balai kat kum kata ka ratio jong ka jingdan brio lani kata ka population wise kabangi kita ki tribal lani kita ki tribes ki badan po ka jela me kaya ngidon hok ban yo ya kata ka baha kam simong ban thau da ka wei ban ino ai gani isno burom ye kitu kilong shwa gi jongi kinong elam gijongi ki bahaswa ki bapenyo ya ka jela ka jongi bak ki basna ya kene ka reservation polisi kila kersa ya kata hendrai ka bas ngau si pat kalong bagi dan tapi kini kinong elam jongi ki bana kani ka bri nyu trap jongi hi mo ki bas dang ban elam bakla illa ban klat ya kata UMP jong Raja Sabha Dr. Karluki mo haba Ukraine ya kani usiam penban baka wang penban baka ni kajing yaki na kabenta kan ni kerisal bisan pesi wang penban kaban tempat tempra hatu kata kajing keren kalong basong niasi hatu kajing yaki ngi kaban tempat tempra bakle ngas notion udang long kelong pi na keren hakawi kaliang gain tumurang ba abriu sang asnu buram kad UMP ba mi khamat siapa Raja Sabha na kajela jungi ban ong ban wara ya kata penban ban long ya ka kumbakau dan perubuk ya kah kata gerkom bakani ke jinghi kalau mau pinjam heja ben riau kata tu pi kalau ke babakla ber kabasang hadu kata ya nyong pi gumong pinai ngindai ke ben riau ki balong ki mo kita ben riau ki ba lumber ani ki ba kiwen ban siasion ban ila kan sai min ne bangi dei ke ben riau ke ben riau tu blai ban ngim jukwaro ya ka hok ke jong kiwei tenai ban kan kum gitu ketien